tiệp la on la ban pen urlong na em tiệp ya ka jing pen kerja them metor haba pej bha ikumba ka ijwat bha ban pej henrei lajar kat taru uba perstun tensong ubalong usembut menteri rangba ka jela baru chairman ka high level committee ula pen bat ongru bangin pen urlong pej ya kate ka jing thmu bat karai ban pen kerja ya ki harjan na them yau molong sya bishop Cotton Road Kibadon hadu kumba laispa saupu arteli kilongyeng uba perstun ula ong haba ngalong kum chairman ka komiti ngila ai ke jingmut ya ka sarkar baka dei ban pen kerja no ya ki harjan ki basa hathem metor bat ka sarkar bat kumju ki kenhun menteri ru kila pediang ya kane kumta kan sa urlong baik henreina kaliang ki harjan uprstun ula ong ba kila pha da ka city ba kimtre ban pediang ya ka blueprint bala terwa da ka sarkar kumta la pha shwa habe dei bat kane sya advocate general ka jela ban khmi benia bat pisyar bha halor kane bat ondala dep ka sarkar kan sale ya ka badon kam henrei la kataru ne chairman ka HLC ula krensyai bakane ka dei ka jing terwa ka ba piang bha bat ka sarkar kan sapanya syakmat halor kane ka jing terwa kumban sukdau hangne kat kum ka jing tho da IW pasa ha ka kot khubor kan jat syai ka ba ong bakine ki harjan kila yo dulir na usiem liem ha ka senam khat pra nriu phulai ha ka ba ka sarkar phareng ha ka to ka por ka ba pej ya ka khuj ka suba ka kwa banbu ikinong khat ek ha ki jaka kum ka ledikin nan polok golfling bat kum ta terte namar bagi phareng kimtre ya kane ka jaikam bat ya ki trai snong ru om syam lapan bor kumta ka sarkar phareng kala pan jaka na usim sati raja hakata kapor ubadei usim liam ban sna ya ki ying naganta ki khar meto ki baju kit ek bat kumta usim ula ai hakate ke jaka ka balatip menta ka them meto bat ka badang klau bha hakato kapo bat kadei na kate ka daw hiru baki harjan ki saong baki laim la kumba shispa anriu phusnam hangte ke jaka te tang kane ka khubor khuble shibun